Yaro you try hagane ka por hakabangidon yagane ka tin ka joblay yagabani kren ni puli hagane ka sngi ka bamenta but aso benengkong nganai khoblay ye pi baro haga kerteng ka jong try Jesus Christ unong pen unong pen kia unong pelaj but unong sensyari ka jing ka jingi iwe pe baro hagane ka por ngan pen kan mau ye pi nagatin ka joblay Kebong tepen kre bani shem yau try ngan puli na kitab jong Amos kalau nang basau ka dekhot ka bakhat ar ko ongkum ni namagata kumni ngan le yeme ko Israel bat namar ba ngan le yakane hami to kre bani kendu baru blai jome ko Israel pikane ka tin ka jo blai ka bakren yegi kun Israel kamut ka kren ru ia ka balang ke kerenru yang ab dia pi hakini kisngi ke bamenta bangin pen kre bani shem yo blai ngin pen kre bani kendu yo blai jonga ba jong pi ha ka kisngi kam tame gini kisngi ke bamenta ki de kisngi ke bakhadu ngidon ka mantip ba shen ngin se shem no yo tra jisu ha ka bala kulara ka tin ka joblai wong bangan wan kloi berkan nong jonga ka don lambat nga nam ka tangin saya shem yo tra jisu habong to kre bene shem yo blai jongme ka theu yo jisu Christ hakini kisngi ke banta bangin pen kre ela ka jong ka jingem namar blai namar ba u jisu Christ ongan letno ban ngan wan pat ngan sawan simti pi haladi hi bar ha ka bang long manga piru pilaban long nam ka taun sawan kalong ka tikna bu un sawan shisha hai ka bigasngi bat ke ka bangabat pi ngin le habo tra Jesus Christ unwan hatung ila kloy ne em hatung ila pen kre ne em ila ka jong ka jing em kani ka long ka khobor ka ba ko bani kren bat pi hatung ila pen kre ne em ila ka jong ka jing em la de utrai unwan ha kani gisngi lane menta ka mit lane ha kani ka ha kani ka snem ka ba menta hatung ila pen kre ne em ila ka jong ka jing em namar ba la ngi klempen kre kan long ka jing kendit ya ka jem ka jong pi namar ba haba u Jesus Christ wangan wan kumunong tu kendit kumunong tu men ba ngimpat pen kre ha ka por utra Jesus Christ unwan namagata ke ka pinle ha ka por gladir pinongan sekala ka mut henreish pinamla por shu sheno ka jing kala ka mut ka jong pi pimdan por shu nak tak daw kadai menta ba pen kre pim de ben buteng ruem tin ke joblai kong wat buteng te nama kata ko khon ke joblai ke ba phide mele kalong menta pen bej menta yala ka jong ka jingem pen khoj menta yala ka jong ka jingem ino menta ke baro jong ka perthai bat nga ngich khamba la phila le ye kata phila pen kre la pa yala ka jong ka jingem habut raji sukres unwan un sheme pi ba pila kloy na ka banta ka jingwan ka jong o ujisu ong ha ka gospel jong Matius lanong ba arpo saw bat ka de khot ka ba saw po ar ong i de ki kenten namar ka ta to sharai na ba pimtip ha ka no ma ka sngi ba wan utrai jong pi yakane pitep bala utrai yeng utib ha ka no ka por ba wan unong tu unal ap bat unam sha ban prat e ka yeng ka jong o naba kumta phiru tolong ke ba kloy naba ha ka por ka phimut wan ukhono breu phiu jisu la kren la pai kata wang ba wan kumunong tu bat ong la dau traying utip ha ka no ma ka kenta ba wan unong tu unjin la ap henrei ubriu tip setia ha ka no ka por wan unong tu na kata dau pen kre rum de na kata dau jisu Christ wang ba naba kumta phi to long pi ke bela kloy na ba ha ka por ka ba phimut wan ukhono breu te to pin pen kre yeladi pen be yeladi ka men sim ka jong pi ka jingmo jibal khat jong pi ki kam ke jam ke jong pi ndong sidong to pen kre namar ha ka por ba phimut wan ukhono breu namar nga don ka jing sngo men sim mani kan tulem ye pi baro ba pen kre la pa kanang ba kanam ja rum ya ka jem ka jong pi namala da jia pimpat pen kre la bi poi shedu jok ha da por pin song
ailat yang bangan mi biang sejesin ngan sa kela ke bemot ngan sa penbet no ila ka jong em henry om don lat shu ipi na ka daw menta por ba pidang em menta ba pidang don ne pertai pila ban pen kre ila de khanang ba ha ta ka por kanam don shu ka jing ba be ya ka jing em ka jong pi